ka sarkar kalaikan sani baha ka bede ba ka songsuk songsan ba khamtam ha ka bede bi tu jingja ki net si ha ka nong ba la ong ba prestun tin song sembut menteri rang ba sarkar jela la ban rap du dak ba ong ba ka songsuk songsan kum ba ka long menta ka biang bat kam dei ka basneu ban re ka ya bet ya renti kum ba ka long bat ka sarkar ka dang pe man biang su i lat jingda na ka menta ka songsuk songsan ki baha ban pe kerpang kum ha ki benta jong ka khandai lan Kasulok na Hotel Assembly City Hut Shadut nan Polok Quintin Road bat sekiwi-kiwi ki benta jong kesor selong bat yagini ki jaka ondang pen klan susu ki lat jingeda bat ki jing penbiang ya jing syai ban pen pintenat susu ya jing singan jing pai ba ki bayat ki bayeng kiwi ki nong ba jong selong ki kentup ya ka ur kaliar bat ka polo ki ban ka jing bom song sok song singan bat kin pen klan ki bor pulet ha gini jaka bat ha sor selong hi brok away ha ka bai dei ba ka jing primla ka deputy commissioner ha kini kisni wala dap utei sembut menteri rang ba ulong ba ka sarkar kala pen kala bat kenti we ka por babu kata saka khatwe beje men met pa nadu ka te ka por baro ki dukan gen khang khadap no bat on pen bot pat da ka jing penjari da ka kendon sis pa saw CRPC law on the problem kepada hane poka jelam nikala ajongi akaba nilai discuss nakaliang wajibi nakaliang joka home department wa additional chief secretary nang tau secretary joka home nang ta nakaliang jong DC SP but ngia don meeting akaba ngia discuss in detail yigini ge kantam yigi tu kijing jia ke bajia hagini ge tindiat sni ke beladep hapok ka jelam jungi hapok ka city ke jungi hapok nang ba jungi tinggal discuss di kabang apa ban petip lomba lapi ong sak no yaman tai kalau ba ka lo no do kam don kam long serious bat kayat kayeng ka jingbit ke jingbiang hapok social kam dei ka pasniu ne ka yai bet ye di hadu kan ka klip mat ka pemta bat nilai keren bahasa bun ki ka ba nginang improve susu nginang pen bit penbiang susu na kamda ka jing suk ke jing sai kita ka law and order kaban yat be empty hapoka slong jongi barokwe but kendiat li ki area ki bengi ngila identify le ni kabang ilayo i kabang ngimban se haban kam aten kam kerpang le hable kam kerpang kawe kata kalong kabenta jo ka polis bajar kaba ngi ong betul slok bayar na ka assembly hotel Shatisha City Dahaba City Hot Raba nang takaya chuchu shedu Shatisha Watchley Watchley hakaba ngiong ka Quinton Road ru kabaya ka Quinton Road bat kumju kaban poisonesha ka hotel kabang ngiong ka Marriott Hotel hakaba ngi hap banang penklan susu lada piong ya ka lighting ya ka electrification ngi hap banang penklan susu kumno ban pen internet nang tak ba ban singan ya kabaya ayen ha kini ki area brokoi nang ta kumju ru ngilaya keren ngilaya tirba kum hapo ka ur kalian bat kum juga ka pulu ha ka bakit don kini ki katukat ni ki kerum keram le ni kijing bom isong singan ha ka bana kaliang jong na kaliang jong ka government nilai direction ya ki police bat penklan ya kaneka polisi ha kini ki jaka bat ndai tangan ni ki jaka ha porok kowe ka soslong naman ngikwa ban petikna ba kibawan kibayat kibayeng kibawan jingo ya kami kala lane kibawan don tam ki official work lane ki private work ki business work jomki kanung don kanung menu kajing ritm sim ha ba ki poe ni hapo ka social dengan kwa ban pentip sipi bangilaya review nilapen kela aga bangi sim bakatu ko ada ka bai DCEI hakini ki kendiat si ki beladet hakine ki jaka kilai keli jaka kini kilai keli jaka kum mangalak kedewaneng piong ya kanika assembly hotel terter shadu ka Dahaba Watchley Quinton Road kabami ru shadu sha ka Jeremy Marriott nang ta ka urkalia bat kumju ka pulu ya kadukat barok nisha banpli tang hadu khatway shiteng menbe den jo kata katu ko dal ka yen biang bat katu ko section 144 kan continue
nak kebentar ke jing bit jing biang nak kebentar ke jing nyai jong kinong ya kinong ye hapo ka Shillong City jongi barakoi kata kadi kebentar kaba milai keren kaba ngai ke direction lu sya ki police bat kundu sya ke district of station barakoi baya kaban kampen klain susu iki polis namar nakalian polis ke omong kaman pawa kaduna ya kena lasim karai ba ki polis kinang pen klain susu aki police station aki police outpost bat kum juru haka patrolling joki ba kan long arko sok kenta haka siski kenapa ko mopi kan yat bejan di bat ki pajba nong sok nong bat ki bawan ki bayat ki bayeng ki wadut kam hapo ka nong ba selong jongi kin nong si bat kin nong dot ka nong do jing ret